Hello. Kaei kane? Ka dei ma nga ban ïathoh? Em, ngam dei ma nga ban ïathoh. Hynrei ngan ai ïa kawei ka lad ha kaba in don iwei i briew iba lah ban ïathoh na ka liang jong ka Wets. Hooid, nga dei i Kong Wari bad nga dei i trai jong kane ka dukan kaba kyrteng Wets ba ka don hapoh Shillong. Te ha kane ka sngi Christmas lane ha kane ka por Christmas, kawei kaba nga tip ka long ba ka don kata ka jingsngew jong ka jingïeit bad ka jingsngew ban bynta ïa kata ka jingïeit ïa iwei pa iwei. Te na ka liang jong ka Wets, kaei kaba nga kwah ba ngan ïathuh sha phi baroh ka long ba nga kwah ba ngan ai kylliang sha phi ïa kata ka jingbha, kata kajuh ka jingbha kaba nga la ïoh na kiwei ki briew. Bad kata ka jingbha ka long ba nga kwah ban ai ïa kawei ka free gift. Phi ong ka free gift ïa u Kong Wari. Hato ki dei kine ki crowns ne ki necklace ne ki earrings? Hynrei kam dei kata, ka dei kaei kaei kaba nga kwah ba ngan leh na ka bynta jong ita iwei i khynnah lane ita iwei i kynthei iba donkam ïa ka wedding dress. Hooid, te na ka liang ka Wets ngi kwah ban ïathuh sha phi ba ngin don ïa iwei i, phi lah ban ong i small contest mo, ha kaba phi lah ban phah ïa ka video ka jong phi bad phi lah ban ïathuh balei phi donkam ïa kane ka wedding dress, balei ba phi kwah bha ban ïoh ïa kane ka wedding dress na ka liang jong ngi. Bad nangta ngan sa peit ïa kata ka video bad lada ngi sngew ruh ba ka ïaid katkum kata ka jingsngew ka jong ngi ha kaba phi donkam shisha ïa kata ka wedding dress, te phin ïoh ïa kata ka wedding dress for free. Hooid, ym donkam ban siew wat lada shi tyngka ruh. Nga kwah ban ïathuh ruh ym ba ngi shu buh ïa kita ki wedding dress ha kaba phin shu peit lane phin shu jied thik tang khyndiat, hynrei phi lah ban shim kano kano ka wedding dress na kane ka dukan jong nga, wat lada ka dei kaba tad lane kaba rem duh. Te balei nga leh ïa kane, nga shu kwah ban ïathuh paralok ba hooid, ka dei na ka liang jong nga ban bynta ïa kata ka jingbha ba U Blei u la ai, bad nga ruh na ka liang jong nga da ka jingdap jong ka jingsngewnguh bad ka jingdap jingïeit ha ka mynsiem jong nga, kwah ban ai kylliang sha baroh. Te kaei ba phi lah ban leh ka long ban shim ïa ki mobile phones jong phi, ïathuh ïa nga balei phi donkam ïa kane ka wedding dress, phah sha ka page lane DM sha ka Wets hi, bad nangta ngin sa peit, ngin sa ïanujor, bad nangta in don iwei i lucky winner. To take part in this competition, and all the very best to you.